Menta kasngi ka wei ka jingjia ka bla pensu kriat bha bat pen kendit ye ki babon ki brieu ha ka leng ka jalla hamta me ka shnong maupat hadin ka jinglap e ka met yap jong i khulung i badang lung bha bala suba ba ide i khulung badang shukha hapo ka shisngi arsngi napo ka wei ka kali kit nyot ha ka no phai sngi jong ka sngi hat majai halor ka ni ka jingjia ki pulit ka nong mensong police station ki lawan ban shimti no ye ide i khulung bat ban tok kit halor ka ka jingjia ha ka jinga treilang bat ka dorbar shnong maupat habakren chekilat pathai khubor na ka liang urang ba shnong ka shnong maupat uba juda wa lang ulai thu bakalong ka bae bantep mano bale ya kane ka kam namar ki bun palat ki basa ha ki te ki jaka ha ka juk ka poru ka jingbun jong ki breu ki banabar ki basa ha ka te ki jaka uba wa lang ula ong ru baka shnong kan shim khia ha rengkat ki bor jong ka an ban wat bnya ya ki te ki breu ki banut ban le ya kum kane ka kam khnang bakan nom jia shu ha ki wei pat ki por Cảm sao hình vâng ini lah cinyam halek ni cinyam halek along tu dok masih babom lah along tu dok cinyam ya kaban perkat hadu kamensium ka bahadu kanu kiki don hapo jompi ya ka bahadu kan ka step ya ka baki kin lashim ya kaban dekat ya ka cinyam ka jompi kun ka baki kipun ya ki kun ka baki kika menu balap ningkong ini kelong de balap nongkong de uba yakit sindrom hangtoi te katkum ka report ka jong kitu ki bakit ya ka sindrom ka lomba ini iklung lapep hakatin unyam de hendrai ka julong hi karukom ba kini gi balum ya ka sindrom kimla ban ki hop an segregate anda lashim ya ka tu ka sindrom na ki yeng kisam ki hop an segregate ha kali namar ban kila ban lek tang kumba arlanti lene lailanti ha ka shisni de knang ba ka sindrom kan khamniam khambon tingi juk tha ru ki bakin le ha ka taw kom den re phose man le gi ba hadien ya ka ba kila pleu ya ka ta ka tin de yo pan ban mi kan ban ka kulung kumba ka lo yeng tra kila wan ban lo betul sindrom la yo katu dapat katum ka quantity lene ka jingdon jong sindrom ha kali kampat abu le se ki dang shuya sedang tenrai bandai belabun te tuka katai ka body jong kali kan jendela dak sebelum tenrai la itu pakum ga jindon jong sebelum ga kali kalongba kidang su sedang tangkat tukan itu lagi ide kelong batang sukhana de kata mlawan batai tidak supai ya ka jinglong ga jingman ga met ka jong klung di mat kaladon hi ya ka sisi rani arsi kemudian wan lum ni ki nyut di nang nang nam kompong be ka ha kan ka cakap kani ka ha ka mau pat circle 3 ka baka kenton i pat ka shau kulit na oke nakaliang ga jong ingin hok sim hi kata ka initiative min hok sim hi kata ka action ya ka bangin persyang ha ka bor ka jongi ha ka disa ka jongi kung ka dor persyang ni persyang hi ka ban butien denre ngasutu baka long top nomor ba kantam hai ni area kilabun ba ki priyo ki bana baru ki biasa de ba sagawiru kamde shu tang shishnong shithal ki ba ni em hang ni mana ki de ki ba bon ki ba ya ki ba yang tingi ka ni sutu ba ka kam kan kam juat ba ka kam denre na kalian ga jong hi ka do bor shnong ka ba ka course of action ka bangin shim nong kong kalomba ngin khot ya kini ki ba marchan shu ngin khot ikini gi ba marjan swa namang nila sunguthu baka jinglum ya kanyut kalong batang susdang
te kam da don han hiru ya ka jingi ten ring ni don ni ngek skep ba ada ka jingi sinai ka jong ble ni la ya ka ban yo ya ka lap ya ka bakum kita jibril kenang ba kan long ka kubor pak na ka banta kiwi pati kopol sinai kiwi pati long keme la ni ki long pa ba kinom sim ya ka ni ka step lada ki poi ha ka shong kana ha ka shong man ten re hado ba kinda dekat ya ka jengem jong ki kun ki ke jong ki kata na kalian ka jong ki motor pasong yem lah ya ka ni benar ya kata ngin ay ga jing benar na kalian ka jong lembaga ni ka public announcement system ba lada long kepala na ka belunta jong gitu di balong trai na ka benta jong gitu bakin subha ban wan sekmat ka bakin ya tu